Superintendent of Police ka East Khasi Hills ba Sylvester Nongtenger uloong bawat hapdeng gajing nang kieu gajing kaya yu drug ha East Khasi Hills ki Pulit ki Khlem shongkli ki Satya ha gajing iakhun persha egi kambaman baya day badu droks hapo ka district habay krem ki nong tho khobor ha kasima ar uni USP ulakan ta di gajing kano ba ki bor ka an kimshim lashim khia ai ru halor gajing jilai u droks hapo ka district Katkum gajing ong jong u ki Pulit ki lapin iye gajing la traikam ha gajing iakhun persha eka kam khayi droks hakini gisnem ba letnyo Ula pentip bah pedeng usnem arja khat khandai hadu uyayong arja arpsau ki Pulit ki lakem hadu sauspa prapsau ngut ki nong khai drugs bagla register hadu arspa sanpotli ki case uyathu babune ki case ki de ki dep ban charge sheet ban donru ki belayat ha kamukadma upentip ki Pulit ki lakurup ya bon ba ki jindi buat hakini ki sansnem kentup ya palat chiteng ton u ganja palat 8 kilo opium ya ba tablet bat kiwe ki jindi Habade bet kajing penjulor kini kijing di penbuat biok kurup uni uhe Pulit ula pentip baka sarkar kala thawi ka drugs disposal committee kabla pen khamti ka bor ban thangi ki drugs biok kurup haka jaka balabu daga sarkar kabadan halum shnong East Giant Hills upentip baka jing thangi ki drugs kadai ka bajule RC nilai sin haka shisnem hadir mla deptian bishar da kayeng kashari Hoi ki drugs ngai ka kiu po East Castles kamtam ban Ray kamlong ka basisha ba ki police jong ka East Castles Khlem le ai halor kani ka drugs andre ngala padong ba hakini ki khnetsnam naru arjar ka khandai datar dum dasnam ki police jong East Castles ki trace tam ban yo kem ki drugs ban bandu yinu drugs hakini kampram ni po Shlok city de hau arjar ka khandai total cases ngirisar po Shillong City but kawai ka district kalong kumba sampo arli ki cases they are but kumba khandai po arngut ni la yo kem kini kila produce la pass po court then house name arjar apo ka case lene ka detection ka here kandat di house name arjar apo ni register ars apo pratli ki cases but ni yo kem kumba sau sangut ki accuse Kumju osnam arjar poi ka case kana her shu but ni register are on ki cases but support prangut ki accuse ni la yokem how arjar arpoar morlas kane kajuhi support ki cases ni register but ni yokem chispa khat samut ki accuse but osnam arjar apply mut kala kiu bon ba kini ki drugs for his castles te ni register Nyok widely ki cases but nilai yokem shispa lifeline ngut ki accuse kabai dai bat nika drugs then kumju umtau snam nadu January hadu pnai gos nila reser nyok ki cases but ni yokem sanpo line ngut ki accuse la ni ki pre ki bai dai bat ki drugs ki lar pi ki ni ki figure jungi kamut ba ki police jong is cases ni shongkli ti rai ni la persangket bala ban restom ban pendu ye ni ki case drugs haba kain klum lang nadu arjar kat kandai hadu bnai gos jom tausnam ni la register kumba arspa sanpotli ki cases ban ni la yokem sauspa prapsanut ki accuse di nakini ki bangisis ki ba khambon de ka heroin ni la sis kumba khandriu kg khandriu kilo stek but kumjuro kancha nila yo sis palat 8 kilo de nalor kini opium ro nila yo kurup palat eka 8 kilo but kiwe ki ya ba tablet kini tai kilom khamduna den re la da kenglum lang mut hakini sansnam nila bon nila kurup kini ki NDPS substances but bon kini ki cases bon bala chachit kendian hoi dangdoni ki case jom tosnam dangdon ki ba pending bat ki ios rai nekini ki cases bon bala chachit kuma ongne kini ki kamtu lese ala bener yadai bat kini ki jikyu jong droks po megala pen kamtam Shillong City di lese mo kajin kwa pisa joki la dam la ban yo pisa ni di ki long pelong ki ban dik tu na ki brio ban kandang ki brio ni tai lese kamtam kamtu kala ban yedai bat ni ka jikyu jong droks
So ka jabo akan ukur kom dispose ki pla man batai ngi khendiat alor ngata. Last time ministers na batai po assembly kumno ban dispose mo. Ban dispose of drugs kadon dekat drugs committee ban dispose di ka sarkari kala dem legalize la ai ka chaka ai bantang mut kadon ka committee hadin ba ka case la charged hadin ka case la dem dispose of a court ka court kan ai deka ai la ban destroy ngidon ka committee ban dispose but kita ka jaka long stage po lumshnong ka po kriat ka disposal committee issue dispose every year arsenal license system kat badai ki we ka case la dab dispose mun layo ka orari ban destroy la ne ban thang no yene ganja ya yo ne ki beat ganja heroin ne ki no ne ki NDPS substances awal karkum kador hayo tengah ngamtep mar hangim de ki expert ban wang kano shongdor heroin ne ganja te rei tu ki pisa kat bangyo long tu ki sis be tu ki pisa bangyo na ki accuse sis ni aspect ya kat ba ka kes kadang ya mo kadang ya ji